Kani gadai ke All India Radio Shillong ke khubor dan pulia phi di Mary Nonganti wa alang. Kimat ki bakongsan jang ke khubor mentaka step. Penbena pajba Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi baka India kan sakentiu shushu ya ka thong ban penbha biang ya ka khendau baladu na ka arphuai million hectare sha ka arphun riu million hectare. Ka Citizenship Amendment Bill CAB kan amkta da lelei ru ya ka hok jongkiro lom ka than chatai lammingi ongu Menteri Korbar ri ka Sarkar India u Amit Shah. Ka election banjit u speaker bathamai ka yeng darbar thawan jong ka Meghalaya labu sngi ban penlong ha ka khatlai tarik mentau benai. Ki khubor ki babnia. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi minhin ka sngi ula penbena pajba baka India kan sakentiu shushu ya ka thong ban penbha biang ya ka khendau baladu na ka arphuai million hectare ka bathmu kha manchwa sha ka arphun riu million hectare ya ka ba antrei nadu menta hadu usnem 8000 laipho. Haba Ajinkren ha ka Conference of Parties COP ka khatsau jong ka UN Convention to Combat Desertification UNCCD lani ka lumpung yamir jingmut lang halor ki lat trekam banya le persya ya ka jingkala dos yap ki jakarem ya ka bala penlong ha Greater Noida Menteri Rang Badu ulaong ba ka jingkala ha ka khendau ka kta palat ar na ka lai benta jong kiri ka perthai uong ba ka long ru ka badan kam kerki menta banne AA na ka benta ka jingkedu Modi ula kentu ban khang no shisendon ya ka jing penon kam ya ki plastik ha ka perthai baro ka wei. Uang ba ka jing penon kam ya ki plastik ka kta shibo ne ka kot ka khia bat pendu ru ya ka khendau ban thung ban tem. Ula pen snau ya ka mon bajwat ba ka India kan trei ban pen bha ya ka maryang da ka ba penon kam de ki wei ki tiar ha ka jaka jong ki plastik. Presiden Kari Ramnath Kovind ula poi ha Iceland minhin kasngi kumshibenta na ka jingle ju sha lightly kiri. Ha katai ka ri Presiden unsa shong banyakren baru Presiden ka Iceland ha ka baro armut kinoyalam kinsa soy ki jingakut banya trelang ban penklan shushu ka jingade hapdeng kini ki artli kiri. Kovind unsa lej ban ajingkren ru ha ka waini ki school ba halor ki mat ki baydei ba kamariang. Nalor ka taon sa ikandu ru ikinong India ki basyang basa ha kategori. Menteri Korbar ri jong ka Sarkar India ubadairu National President jong ka seng BJP Amit Shah uong ba ka than chate lamingi ka day ka than ba ka Sarkar India ka thrang ban trei ki kampenrai ya ka jing thrang ban penyar ya ka politics. Ha ka jingkren jong ha ka jingelang jong ka North East Democratic Alliance NEDA minhin ka sngi ha Guwahati Amit Shah ula pentikna ba ka Citizenship Amendment Bill CAB kan amkta da leilei ru ya ka hok jong hiro lom ha ka ni ka than. Baro ki Menteri Rang Ba jong ki jela ba pher ka than chatai lammingi kila pensngo ba ki don ka jing sngo ir ba ka CAB kala ban kta ya ka hok jong hiro lom. Ha ka ka bill la play ka lat ban ithu ikijat ban rit Pat na kiri ki ba marjan kentup ru na Bangladesh kum kinong song ka India. Amit Shah ula yaiban ba ka Sarkar India kan amkta ya ka kendon an laispa nyop huwei ka papenkop bor ba kham kerpang ya ka than chatai lammingi. Ula ongru ba ka Sarkar kan aila di ki minder bakin buhay shnong ha Assam lani hakinu ki benta jong kari. Ha kawai perkaliang Amit Shah ula banjur ba ki jela baro ki badan ha kani kathan ki di banya trelang ban penklan ya ka karkhana jungok kai perthai. Deputy Speaker jong ka Meghalaya Timothy D Shira minhin kasngi ula pentip ba ka jingjiet yu Speaker jong ka yeng darbar thawan ka Meghalaya kan long ha ka khatlai tarik mentau benai. Ki kertong ki di ban pendung kerteng ha ka shpau tarik unai lur bat an sabishar ki kot ki sla ha ka tika jo kasngi. Laban penkenau yang hangi bala haban penlong election banjit yu speaker bathamai namar ka jingklat no ka bakendit kansan jong Dr. Don Gopal Roy na ka sing UDP ubala shajiet chakate ka shuki ha uluber 8000 khat pra. Ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance bala lamkhamat ka sing NPP menta kawat kan penyeng da uba metba lingdo banya khun ha ka ni lumpung ka bana ka liang jong ka sing Congress kala jiet ya u Winnerson di sangma banya ireng. Kini ka khubor ka Wanshipi na ka All India Radio Shillong.
Sembut Menteri Rangba ke Meghalaya ba Preston Tensong minnin ke sengi ulapan sengau ha ke yindar bar tauan bawat la kila don katu kani ke jing huri hura ha uput usam ha preng ke Meghalaya bat ke Assam ke jing ekren ha preng ki nong lam jong baro artli ki jela kadang yat syat menta bat ke longru ke baseso. Uba Preston ula jubab ya ke jingkli jong ba George B. Lingdo uba kwa bantip kat musin ke laki ke jing yakan at ha uput usam ha preng usnem 8,000 khat nyo hadu usnem 8,000 khat khandai. Uba tensong la pensyai baka jing yakan ha kedan chief secretary kala long ha ka arfoi trik unaitung 8,000 khat khandai bat ka jing yakan kala long ka basaiso. La shim ya karai balada mi jing yakan jabiang anya kren ha preng ki pulit ki bereki officer in charge. Lada amla banya sengutho jumut ansabi syareka deki deputy commissioner bat ki superintendent jongki pulin. Uba tensong lapan pauru ika jing sengokia halor ka jingkiu jongki jinge kelumar ha uput usam ka Meghalaya bat Assam ha kaba kila ja kumba shiphosin ha West Giant Hills Prasien ha Ribhoi bat ndriusin ha West Khasi Hills ha padeng usnem 8,000 khat nyo hadu usnem 8,000 khat khandai. Menteri uba pet ya katanat jong ka kot ka kya ha Meghalaya uba AL hek min ke sengi ule thu ha ka yindor bar tauan ba house nem 8,000 khat pra 8,000 khat khandai ka pisa balamang ban siu wiki nong tre asha ha ka jila kalong arpusan kelur laipun riulak khandai puai hajar san spa tingka. Menteri ula jubab ya ka jingkili balakili da MLA ka seng Congress uba Miral Bonds im uba kwa bentip Laka sorkar kala dep siu ni em ya kapisa basa baro jong snem 8,000 khat pra 8,000 khat khandai kabaka dei ban siu ya kinong tri asha. Ha ka bai dei baka ni uba Charles Pengrop MLA ka seng Congress ula benrap ktien lang da ka baong ba usngo bakalong ka badan kam ban penkiu no ya ka bai tre jong ki asha namar ki kam shakri ba bonjan bagi tre ha kalyang ka jing penbiang ya ka kot ka kya ha ka jila. Menteri ubari pej ya katanat ki kam rap kam riang ka sorkar Meghalaya uba bantaidor lingdo minnin ke sengi ula pensngau ha ka yindar bar tauan ke jela baya ka mat bantai ya ka Central Agricultural University ha kedam kulai Ribhoi district layakren ha ka yindar bar Lok Sabha bat nakaliang jong menteri ka rap ka riang jong ka sorkar India ula dep ong baka sorkar kan sabishar ya kani ke jing terwa. Uba bantai dor lingdo ula kren ya kani banjubab ya ka jingkili balabu akhmat da uba PT saukmi na kalyang persya. Ka District Magistrate East Khasi Hills District kalapan mi hukum hapok ka kandon an shispa sau CRPC kabakhanglan banya lumbrio palat ya ka sangut hapo sanspa mitar na ka ying darbar ka bashipor jong ka sorkar ka badan harilbong Shillong barkamjuru shispa mitar na ka Meghalaya Secretariat Main Additional Building. Lamanaru ba ambet ban ra iki noki tiar pen mensaw ki bala pan mensaw brio. Kani ka hukum kan trekam no mardor tat hadu banda pen mena da kumoypan. Ha Mizoram ki jat kinyang ki bakhala akila pendo ikireu hadam ki brangki hakathan dial dok ka bahap apo Mamit district. Joint director jong katanat ka papet iki kamrep kamriang ha Mizoram James Lalsiam Liana uang bakite ki kinyang kila pendo ulut yeu reu hadam ubarang shoes dangki. Kita iki kinyang amtang baki pendo ikireu hadam hendrai kila bamru ikiwe ki jat jingtung hadu banda dolun. Lalap ya kani ha ka sien ka beningkong ha ka pratrik uyayong ha ka ba ka jaka thung ro hadem ka badon palat lai hajar saus pa khandai hektar ka jinghe kala sha pandu da ka jingbam jong kite ki khinyang. Ka Meghalaya State Legal Services Authority Shillong ha pokalama jong ka National Legal Services Authority New Delhi kan penlong ka National Lok Adalat halor ki mokaduma ki ba bonjat ya ka ba an penlong ha ka khat sauturik mentau benai. Katu gani ko khubor kala kut bakalawan shpina ko All India Radio Shillong. Sa shipor kata ka por prabaji nginya so baga Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbu da ka khubor pharang ka por pra katsan minin. Kani gade ko All India Radio Shillong snob ha ban amantai ki khubor na Delhi.